Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kashnong Sasnyang Southwest Castles District. Haka arpo hanyo tarik kala lingkot arjar arpo henrio kala rakhe kasngi lekmen jal arpan divas kasngi lekmen ni kajinglong try kaskim DJM namar baro kilong ying long sem kibadan kumba shispa tam kijaka hikai barki agama di center kila yolut ni ka umbam umdi hapo kani kashnong haka ni kasngi lekmen le dan lang uba ai laurin yang video kamau kerwat sena di blog uba kenong besau executive engineer PHE mau kerwat division bat kiwede ki officer katanat PHE kinong shnong ki khna school bat kiwe ya ka scheme TJM hasasnyang layo ban pentrikam hasnam arja arpuar hakamang tingka ka bashiklur sanphonyo laptam tingka ka office ka ni sngi ka layo ban penbna ya ka shnong sasnyang kum ka har ghar jal village ka babaro kilong yeng long sam ki layo ya ka umbam bat hakani ka sngi ka office ka layo ru ban IT no ya ka scheme TJM hakashnong knang bagashnong kan penyat bat pethi ya gijinon kambaro u executive engineer jongga PHE mau kerwat division uba kenong besau hak jogapor uba de member secretary district water mission Southwest Castles District haba ajing kran ulwe thu bagajing penpoi lingba ka scheme DJM mau kerwat block kalapoi shakah new pukhandai percent ranikor khanai besau percent bat hak district kalapoi kumba prapusan percent bat ulabu thong bah ubnai no pra jong usnam arja arphan riu lane ha ubnai luber jong usnam arja arphanyo ka office concentration bat persyang ban penpoi shispa na ka shispa yakilong yeng baro Well, ba ni IT ya kane ka skin ha kane ka snong sasnyang ba kane ka snong sasnyang kan ri ka sumar kan pek kan mi ya baro ki platform baro ki Mr. M. Ternyang Surdar Jong Kashnong Sasnyang Menta kasngi ka arpunyo tarik Penai baningkong Arajar arpun riu Ngapen bena bakashnong ka jongi Kalayo umkor Lingba kaskim Jal Jiwan Mission Napo Public Health Engineering Department Maukerwat Division Kijaka Kibangilyo kilong kumni habaro kilong yeng layo nem baro kilong yeng layo rakti to penhap nangta kabaar haki school kibadon hapo kisnong jongi layo to penhap no kabalai haki akan wadi center layo to ikular ban ikloy ban shinti ban sumar ban kamtrai no ia kani ka skim nadu ki top supply ki paj ki kor bahap hapo snong jongi nadu menta ka sngi kum kadak jong ka jing yang mencur tong inerak tilang baro to kublai sibun kalong nakabenta ban perpoi ya ka umbang undi habaro kilong yeng habaro ki thleu yeng bat kumjuro ban perpoi ya ka umbang undi hakisko ki akan wadi sentar bat kumjuro haki yeng snong lane ki community hall kata kadai ka aims lane ka jingthu jong kane ka skim Jal Jiwan Mission kabala launch da prime minister badan buram jengi house name Arjar Khathandai bat kumjuru kane ka snong jongpi kayo iya ka skim lengba jong kane ka Jal Jiwan Mission bat kumba phi ba kane ka project kane ka skim Jal Jiwan Mission ha ka snong jongpi kala iya ka ban pen poi ha baro kilong ying kilong sem ki badon hapo jong kane ka snong nang taru haki school ki akan wari star
bat kumjuru hagi ying snong ki badon hagane snong na ka benta bat pedurlong ya ka jing smu bat ka jing ainut ka jong prime minister jo krinda ka jongi lengba jong kane ka jaljiban mission ngaka benong bahaga district ka jongi nyala ya ka ban akshif lane ban penio ban cover yaki longi longsem komba prapusan pon life kundai person kata kadai ka physical progress in term of FHTC in our district but kata kalong prapusan pon life kundai person but ya ka benta ka bangsa yaki household ka bangi de ban cover ka district nia persyang kat bala ala kumno hapo jong ka diga snam how na December jong ka diga snam arhajak adnril badang imlaro la kumno how na mat arhajar adnyo anget bangin sayo ban pendeplut ya ka ban sam ya ka umbang undi habaro ki logying longsem ibadan hapo jong ka district ka jongi hak beidei bat kani ka skim hangni hapo sasnya ngakwa banong pi bangilayo sanction ya kani ka skim lengba jong ka jaljiban mission house name arhajar atwat hagador shiklur san punyo lak kandai pawajar raspa kandai pawatingka kata kadai ka sanction kabangiyo naka skim jaljiban mission hagane ka shnong ka jongpi hangne hapo sasnya kane ka jal arpan diwas ka jungut jongka kalong ban lekmen ya ka jinglong try ka jongpi ya kane ka skim jaljiban mission kata kade celebrating ownership ban celebrate ban ya lekmen le sobha ya ka jinglong try ka jongpi kokosnong ya kane ka skim jaljiban mission kata kadai ka jing thmu kabangi penlong ya kane ka program kalong bangin ya kemen ngin ya le sobha bangin ya shakmen namar ba baro kilong yungsem hapo jong kane ka shnong ki school ke academy center bat ki yingshnong ro kila yo ya ka nama kata kadai naka benta jong ilang baro kom ka PC department mo korwat division ringkat bakasnong ka jongpi bangin yo ban lekmen le sobha ban celebrate ya ka jilong try ka jongpi ya ka ne ka skim hak ba phi kup kinong shnong baro philong ki try pidon ka responsibility lane ka jingketli kumno ban manage kumno ban sumar kumno ban peniyat ya ka ne ka skim khamtam ya kita ke in village asset yak ne shmat no he naksam kemau ba kalong pedon kamha man kilong yim ke jong phi kalong ching khu yakini ka shnong ka jong phi kunju ya ka block ka jong bro kunju ki we ki bentar banglayo haman kilong yim bat ka kinti ka bangta kalong IT no asapi bat IT ya phi ba kendri man sumar ya pet ba ane ko ka jingdang ka jikman ka nyane kunne ba kanam tang support ba ko hayim hadian amir ko mukti hayim ma yele pne ko pnyo ko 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 lam ba fulam sat bat kata hi kamera ka jingkeman ke jisuk ka imlam sa ye hakane ke bentar bani rakhi nata rasmi kan kajal arpan bat kunjur har har jal declaration ane ke rakhi kalong ba ilayo ya ka khut haman kilong yi jongi layo ko khut bat kani kajing yo ya kana khut ro kamnya chu ndai menta ta kajing start pada kajing penlut ya kana ka skim JJM nadu lu prime minister jungi bola penni ya kana ka skim ka ka patron syati syapo ka pacingai nang ne pat ka paciliu ba penban ka tiu saking isam jungi ka strong tekat long isngokman habang ila yo ya kani ba ni ay ka jing ro ni ay ka jing buram ya ka office jo ka PHE bawa pentrai ya kani ka skin ba ni kermen pa
ngin shim ti na du matang si kumbala IT ngilaya thwa hani ngilaya smai hani unta ngin shim ngin take care ya kini patum ya ki tolong ayah kacaka ba kadam pat hadu ki platform jongi ngin sumar ngin sukher panom penjot panom penpra ya ki pat gumbo usar mene bagi kena syait lekai